Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi ba khang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mister Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynlem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh 9 Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot ba khang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha 9 Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na 9 Lad shaduh sha ïew. Kane ka jingkhot ba khang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. Ki saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ka interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Phi sngew kumno lada ngin pynsangeh ïa kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada phim ai interview ki sha kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Wat sngew eh namar ba lashai lashisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah sumnoh ïa ka mynsiem ba lui lui jong no jong no. Lada phim snoh kti kumne te, sa ïa ka ri ka jaitbynriew, hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin ym cooperate ki sha, phin ym ïa ai interview, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ai lad ba. Ong ai lad, te ba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don ïa ka jingïatylli, te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namar ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat kumba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kane kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban sangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh u snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbahkhlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad tei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih, bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rain kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangchem. Rama rymbi rango, dingtang dingtang biap rango ba. Ïa rangko dingtang man sa prevent khatna ka drug ke de. Wa mang una kata man achem. Indi ba dong jani asel. Nak ba obosta rang na nangau ka kaha. Mandi an sipari nak na nangaha. Mandi siaha. Legen ba anga Garoland State Movement Committee ni spokesperson Ryan CH Marak dukungan baksa. Antang ni namnik ki jako. Aru iko ndak ba obosta ko jigalen ba anga dukungan baksa an chimi manderang na Garo Hills dong ko pamna bong jachi na maina, Khasi Hills na bong jachi na maina, Jaintia Hills na bong jachi na maina ko jegale anga na simang sakan thimangan apsanung a khamba kha khugen takang khugen nen ba na simang na khura chaka ya khusana kane anga angni na simang na khupateni aru khumoni khuna mathela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin, ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano phin wan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïa leh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren ma ngi mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government ma ki ba dei napoh Assam against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah, ki la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngain Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ei ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bymkitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dew byrtha, nga tharai tang ta ka la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar mo phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga teng ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar mo phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi ki paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bymkitkhlieh jong ki, tangba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki nongïalam. Kine ban thungkam da kumno kumno iwei ha kawei ka longïing. Ym dei tang kata, ba kane ki pynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee. Jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa ka jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi ong, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya kam lah ban leh ei ei. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ka pud bad ka sap. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha ka pud ka sap. Kita jong ka kane ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad phah ruh ki sngewlem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mad ïa ka jingjia ban duh noh ïa ki ba ïeit ba toi ki jong ki. Press briefing will be inside. Yes. Press, yes. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit ka don lang hangto dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki ïa don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi ïa ka, ban batai ïa phi ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia ba sniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long, kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïa leh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Nimchaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang petrol ratna su jeng jeng unga. East Garo Hills so candlelight service ko ngatanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ngatanga. Chukumuk pa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungwa Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisiba salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang hachem. Union Home Minister Amit Shah ko grungyani jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tangaha. Mukroh sungo asel ongani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didiaha arwaya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ene phara katangaha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongsong bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namja batna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thukmei Chanchi Rimangin ba Assamni garirang na Meghalaya chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat khuja na khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingat na thik ka·anganiko Bristibar salop ïataha. Indake ong ingon ïan dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowen ba Shillong Sonjinmani dingtang dingtang petrol pump rango garirangni bange dannako nikna gita mansakainga aro mitam petrol pump rango de thurangba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Iani gisepon niam aro gi·atanirangko adoko rakhi jong ode da ong inggipa obostana bate namja batroro gnikoba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mekhango batang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni 15 nynggija dake slai gwanichi sianggipa aro dukko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan kallym pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakho rang tokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU asil obostao sianggipa nokdangrang na wamangni kallym pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rime sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko sungchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam kana matna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Silman D Sangma ba ia meeting o bakko rangaha. Batang gimin obosta rang pat ching ïa kine bo. Jen sumai o ching ïa pat ching lenggipa MK government a ching vote rang ko na ching. A ching wa tat ba MP a ching na election agenda rang ko anga na ni na pataka. Anga sio pa ko mat de anga a ching ni Christian aro Muslim ba. Korong ko ra ba ma ekale ra ba ni pa bill ko Citizenship Amendment Bill ko anga jiga gen ïa ching na kana. Indian Youth Congress! Congress Party! आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। Ïan dalna khubrong a, ngi suwenggipa sakanti khun methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of Estrena for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Estrena 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Estrena 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High, welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students performed a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology, and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi ba khang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mr. Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynlem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh 9 Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha 9 Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na 9 Lad shaduh sha ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ka interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada kim ai interview ki sia kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Wat sngew eh namar ba lashai la shisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah sumnoh ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phin snoh kti kumne te, shaei ka ri ka jaitbynriew? Hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin ïa cooperate ki sia, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ngi ai lad kumba. Ong ai lad kumba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Jingïatylli. Phi, lada phim don hi ka jingkitkhlieh, te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namta ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat kumba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban sangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbah khlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad dei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rai kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangchim rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent ka·na gita rakede uamang una gita man·achim. Indiba dongjani a·sel nakba obostarang ong·na nangao ka·kaha. Mande an·chi pari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk ong·an baksa an·tangni namnikgijako aro iko indakgipa obostako jegalenba anga duk ong·an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggipanaba ong·jachina maina, Khasi Hills-naba ong·jachina maina, Jaintia Hills-naba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakanti mangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, takang kugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nangani anga angni na·simangna ku·pateni aro ku·monganiko on·a, mitela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ban 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin ong ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano phin wan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïai Tylli Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren mynni mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government, ma ki ba dei napoh Assam, against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah, ki la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bymkitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u duh byrtha, nga tharai tang ta ka la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar ma phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga te nga ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar ma phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh snem 2002 la don ki jingsiat, tang ba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shato ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bymkitkhlieh jong ki, tang ba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing hasem ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa kiba don ka jingkitkhlieh, ïa ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki hasem. Kine ban thungkam la kumno kumno iwei ha kawei ka nongïing. Ym dei tang kata, ba kane ka jingpynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, ka jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa ka jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi ong, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya ka kham lah ban leh ei ei ruh. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ka pud bad ka sap. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha ka pud ka sap. Kita ka long ka kane ka jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewrem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mad ïa ka jingjia ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoi ki jong ki. Press briefing will be inside. Yes. Press, yes. Yes. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kongwanri Pyngrope, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit, ka don lang hangto dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi, ban batai phi ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sakanti ko Don Bosco Media Network ko nym chak sua, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi, sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang, petrol ratna su su jeng jeng ong a. East Garo Hills so candlelight service ko ngatanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ngatanga. Chukimuk pa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungwa Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisibat salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang hachem. Union Home Minister Amit Shah ko grongya jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tangaha. Mukroh songo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didiaha arwaya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ane phara katangaha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongseong-Bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namjabatna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thungme Chanchi Rimangyen ba Assamni garirang na Meghalaya-o chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat khujana khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champengatna thik ka·anganiko Bristibar salop ïataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khnaswen ba Shillong Sonjinmani dingtang dingtang petrol pumprango garirangni bange dannako nikna gita manskhaienga aro mitam petrol pumprango de thurangba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Ïani gisepon niam aro ki atanirangko adoko rakhi jong ode da ong inggipa obostana bate namjabat rorogni koba niksona gita manenga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mekhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni khasa ninggija dake slai gwanichi sianggipa aro duko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan kallym pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Ïana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU asil obostao sianggipa nokdangrang na wamangni kallym pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rime sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko sungchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ïa meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ïa meeting ko ong·atani ara dulgiparangko siokna aro ribangpa election o rakbate kam kana matna gita chanchi rimsona ong·a. Ïa meeting ko Marcus Sangma dakdillangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ïa meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Doctor Twil K Marak aro Salman D Sangma ba ïa meeting o bakko rangaha. Patang gimin obostarangko an·ching ïa tinibo. Jen somoio an·ching ïa pachanchie, lenggipa MK government an·ching, vote-rangko an·ching. An·ching watat ba MP, an·ching na election agenda-rangko anganani nangko taka. Anga sio ka kumat node, anga an·chingni Christian aro Muslim ba Thorong ko rabai, ma ekale rabai pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika gen ïa china kana. Indian Youth Congress! Congress Party! यानी आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। Ïa dalna khobrong a, ngi suenggipa Sakanti Khon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of a Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable: Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High, welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students perform a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi pakhang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mister Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynliem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh 9 Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha 9 Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na 9 Lad shaduh sha ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ka interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Phi sngew kumno lada ngin pynsangeh ïa kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada kim ai interview ki sia kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Wat sngew eh namar ba lashai lashisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah sumno ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phin snoh kti kumne te, sa ïa ka ri ka jaitbynriew, hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin cooperate phi sia, phin ym ïa ai interview, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ki kam ne, ong ngi ai lad ba. Ong ngi ai lad, te ba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don ïa ka jingïatylli, te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namar ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei ne kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban sangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh u snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbahkhlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad tei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih, bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rain kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangchim rama rymbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent khatna ka drak kede wamang una kata manachim. Indiba dong jani asel nakba obostarang una nangau kakaha. Mandi an sipari nakna nangaha. Mandi siaha. Legen ba anga Garoland State Movement Committee ni spokesperson Ryan CH Marak dukungan baksa antangni namnik kijako aro iko nakba obostako jegalen ba anga dukungan baksa an chimi manderang na Garo Hills dongkuba na bong jachina maina, Khasi Hills na bong jachina maina, Jaintia Hills na bong jachina maina ko jegale anga na simang sakan timengan apsan ong khamba kha khugen takang khugen nen ba na simang na khuda chaka ya khusa na kani anga angni na simang na khupateni aru khumoni khuna mathela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren mynni mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government, ma ki ba dei napoh Assam. Against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngain Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bymkitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dew byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar mo phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga teng ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar mo phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namar ka bor, ka bor ym dei namar jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namar ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bymkitkhlieh jong ki, tangba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa ki ba don ka jingkitkhlieh, ïa ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki nongïalam. Kine ban thungkam la kumno kumno iwei ha kawei ka nongïing. Ym dei tang kata, ba kane ki pynbeit mut pynbeit sam bad ka sorkar Assam. Kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, ka jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa ka jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi ong, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya kam lah ban leh ei ei. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ka pud bad ka sap. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha ka pud ka sap. Kita ka long katto katne ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewrem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mad ïa ka jingjia ban duh noh ïa ki ba ïeit ba thoi ki jong ki. Yeah. Press briefing will be inside. Yes. Press, yeah. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kongwan Ripengrup, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit, ka don lang hangto dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi, ban batai phi ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa ïasuk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko Nimchaksoa, ang Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko parakatinga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi, sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang, petrol ratna su jeng jeng ung a. East Garo Hills o candlelight service ko ngatanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ngatanga. Chukimuk pa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungo Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisiba salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang ha chem. Union Home Minister Amit Shah ko grong ya ni jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tanga ha. Mukroh sungo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didia ha arwa ya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ane parkatanga ha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongsong bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namja batna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thungmei Chanchi Rymangin ba Assamni garirang na Meghalaya chuhgimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat kuja na khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingat na thik ka·anganiko Bristibar salop wiataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sawen ba Shillong Sohjinmani dingtang dingtang petrol pump rango garirangni bangi dannako nikna gita man·skainga aro mitam petrol pump rango de thurangba bunchang phyllaha ine khoborko man·swaha. Iani gisepon niam aro gi·atanirangko adoko rakhi jong ode da ong inggipa obostana bate namja batroro gnikoba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mkhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni 15 gija dake slai gwanichi sianggipa aro duko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan kallym pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU asil obostao sianggipa nokdangrang na wamangni kallym pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rime sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko songchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam ka·na matna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Salman D Sangma ba ia meeting o bakko ra·angaha. Patang gimin obostarang pat chong ïa kine bo. Jen sumaio achong ïa ka chanchie, delenggipa MK government achong, vote rang ko achong. Achong watat ba MP, achong na election agenda rang ko anga nani na pataka. Anga sio ka kumat node, anga achong ni Christian aro Muslim ba. Korong ko rabai, maekale rabai ni pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika gen ïa china kana. Indian Youth Congress! Congress Party! आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. Jai Hind, Vande Mataram. Ïa dal na khubor ong·a, ngi suenggipa Sakanti Khun Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students performed a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian-American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology, and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi pakhang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mr. Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynliem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban tohkit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh Khyndai Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha Khyndai Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na Khyndai Lad shaduh sha ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ki interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada kim ai interview ki sia kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Wat sngew eh namar ba lashai la shisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah synnoh ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phin snoh kti kumne te, sha ïa ka ri ka jaitbynriew, hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin cooperate ki sia, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ym ai lad ba. Ym ai lad, te ba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don hi ka jingïatylli, te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namar ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban pynsangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phin ym don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbahkhlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad dei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rai kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangching rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent ka·na ka drakede uamang una gita man·achim. Indiba dongjani a·sel nakba obostarang ong·na nangao ka·kaha. Mande an·chi pari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk ong·an baksa an·tangni namnikgijako aro iko nakba obostako jegalenba anga duk ong·an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggipana ba ong·jachina maina, Khasi Hills-na ba ong·jachina maina, Jaintia Hills-na ba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakanti mangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, takang kugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nangani anga angni na·simangna ku·pateni aro ku·moni kona matela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shem jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren mynni mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government, ma ki ba dei napoh Assam, against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah, ki la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District, bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam, bad ka jinglong bymkitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dew byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar mo phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga tang ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar mo phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bymkitkhlieh jong ki, tangba kan kiew ka party jong ki. Te ngan sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa kiba don ka jingkitkhlieh, ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki nongïalam. Kine ban thung kam la kumno kumno iwei ha kawei ka nongïing. Ym dei tang kata, ba kane ki pynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam. Kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee. Jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi long, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya kam lah ban leh ei ei ruh. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard shathie sha ka pud bad ka sap. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha ka pud ka sap. Kita ka long kane ka jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewlem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mad ïa ka jingjia ban duh noh ïa ki ba ïeit ba thoi ki jong ki. Yeah. Press briefing will be inside. Yes. Press, yeah. Yeah. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kongwan Ripyngrub, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit, ka don lang hangto dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi, ban batai bniah ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba Sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nimchaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang petrol ratna su jeng jeng unga. East Garo Hills o candlelight service ko ngatanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ngatanga. Chukumuk pa khoborang. Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungo Assam Police aro Forest Guard rang ni Skatang Guwani chi Meghalaya aduk ni mande Sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisibat salo Meghalaya aduk ni Skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang hachem. Union Home Minister Amit Shah ko grongya jaman khobor atem geparang na Skutung Minister thala tangaha. Mukroh sungo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didiaha arwaya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ane pharkatangaha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongsong bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namja batna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thungme Chanchi Rimangyen ba Assamni garirang na Meghalaya-o chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari ja·kurangko diat khuja na khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champengatna thik ka·anganiko Bristibar salop ïataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowen ba Shillong Sonjinmani dingtang dingtang petrol pump rango garirangni bange dannako nikna gita manskhaienga aro mitam petrol pump rango de thurang ba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Iani gisepon niam aro gi·atanirangko adoko rakhi jong ode da ong inggipa obostana bate namja batroro gnikoba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mekhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni 15 nynggija dake slai gwanichi sianggipa aro dukko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan khyllem pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU a·sel obostao sianggipa nokdangrang na wamangni khyllem pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rime sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko songchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam kana matna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Silman D Sangma ba ia meeting o bakko rangaha. Patang gimin obostarangko an·ching ïatinibo. Jen somoio an·ching ïa ka chanchie, dilenggipa MK government an·ching vote-rangko an·ching. An·ching watat ba MP, an·ching na election agenda-rangko anganani nangko daka. Anga sio ka ko matnode, anga an·chingni Christian aro Muslim ba korom ko rabai, ba ekale rabai pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika ke niat china kana. Indian Youth Congress! Congress Party! यानी आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। Ïa dalna khubor ong·a, ngi suenggipa sakanti khun methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable: Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High, welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students performed a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology, and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi ba khang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland Faith Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mr. Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynliem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh 9 Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha 9 Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na 9 Lad shaduh sha ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. Ki saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ka interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada phim ai interview ki sia kin banse ba kin hap reschedule biang. Wat sngew eh namar ba lashai la shisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah sumno ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phim snoh kti kumne te, shaei ka ri ka jaitbynriew? Hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin ym cooperate ki sia, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin banse ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ngi ai lad ba. Ong ai lad, tangba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Jingïatylli. Phi, lada phim don hi ka jingïatylli, te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namta ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ïa applicant mynta ka step. Te ngi burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba banse shuh, te banse ba hap ban pynsangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh u snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbahkhlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad tei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rai kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangching rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent ka·na ka drakede uamang una gita man·achim. Indiba dongjani a·sel nakba obostarang ong·na nangao ka·kaha. Mande an·chi pari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk ong·an baksa an·tangni namnikgijako aro iko nakba obostako jegalenba anga duk ong·an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggipana ba ong·jachina maina, Khasi Hills-na ba ong·jachina maina, Jaintia Hills-na ba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakanti mangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, dakang kugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nangani anga angni na·simangna kupateni aru kumoniko kona matela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba ar, ba san bad ba hynñiew shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin, ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren myngi mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government, ma ki ba dei napoh Assam, against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District, bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bymkitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dewbor byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar ma phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga tynga ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar ma phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh u snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bymkitkhlieh jong ki, tangba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing hasem ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa ki ba don ka jingkitkhlieh ïa ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki hasem. Kine ban thungkam la kumno kumno iwei ha kawei ka nongïing. Ym dei tang kata, ba kane ki pynbeit mut pynbeit sam bad ka sorkar Assam. Kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi long, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya ka kham lah ban leh ei ei ruh. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ka Purba Assam. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha ka Purba Assam. Kita jong ka kane ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewrem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mad ïa ka jingjia ban duh noh ïa ki ba ïeit ba thoi ki jong ki. Press briefing will be inside. Yes. Press, yeah. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kongwanri Pyngrope, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïa lade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script ngi la target beit ka jingim jong ngi hi, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit ka don lang hangto dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun bad kine ki arngut ki long ki ïa don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi ïa ka, ban batai phi ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïa leh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nim chak sua, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko para katenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi, sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang, petrol ratna su su jeng jeng ong a. East Garo Hills o candlelight service ko ngatanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ngatanga. Chukimukpa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungwa Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Principal salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang hachim. Union Home Minister Amit Shah ko grungyani jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tangaha. Mukroh sungo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didiaha arwaya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ane parkatangaha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongsong bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namjabatna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thungme Chanchi Rymangin ba Assamni garirang na Meghalaya chuh gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat khujana khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingatna thik ka·anganiko Bristibar salop ïataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowen ba Shillong Sonjinmani dingtang dingtang petrol pump rango garirangni bangi dannako nikna gita mansakainga aro mitam petrol pump rango de thurangba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Iani gisepon niam aro gi·atanirangko adoko rakhi jong ode da ong inggipa obostana bate namjabat rorogni koba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mekhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni khasa ninggija dake slai gwanichi sianggipa aro dukko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan kallym pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rangtokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU asil obostao sianggipa nokdangrangna wamangni kallym pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rim·e sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko songchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam kana manna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Silman D Sangma ba ia meeting o bakko rangaha. Patang gimin obostarangko an·ching ïa tinibo. Jen somoio an·ching ïa pachanchie, dilenggipa MK government an·ching vote-rangko an·ching. An·ching watangipa MP an·ching na election agenda-rangko anganani na palaka. Anga sio ako matnode, anga an·chingni Christian aro Muslim ba thorongko rabai, ba ekale rabaigipa bill-ko, Citizenship Amendment Bill-ko anga jika gen ïa china kana. Indian Youth Congress! Congress Party! यदि आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। Ïa dalna khubrong a, ngi suenggipa Sakanti Khon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of a Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family. The lay dimension in the family of Don Bosco, the author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High, welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students perform a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian-American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology, and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi ba khang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mister Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynlem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh 9 Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha 9 Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na 9 Lad shaduh sha ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. Ki saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ki interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada kim ai interview ki sia kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Ki. Wat sngew eh namar ba lashai shisien lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi phin sngew kumno? Don ka jingshah sumno ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phin snoh kti kumne te, sa ïa ka ri ka jaitbynriew hooid. Ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin ïa cooperate ki sia, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ai lad ba. Ong ai lad, kaba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Jingïatylli. Phi, lada phim don ïa ka jingïatylli, te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namta ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïa trei lang, lada phi don ka mynsiem ïa trei lang, ïa trei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban sangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbah khlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad tei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rang kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangchim rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mancha prevent ka·na gita rakede uamang una gita man·achim. Indiba dongjani a·sel nakba obostarang ong·na nangao ka·kaha. Mande an·chi pari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk ong·an baksa an·tangni namnikgijako aro iko nakba obostako jegalenba anga duk ong·an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggipanaba ong·jachina maina, Khasi Hills-naba ong·jachina maina, Jaintia Hills-naba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakantimangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, takang kugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nangani anga angni na·simangna kupateni aro kumoniko on·a, mitela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ki jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik u Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano phin wan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balaji Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren mynni mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government, ma ki ba dei napoh Assam, against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bymkitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dew byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar mo phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the Assam, state of Assam. Nga te nga ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar mo phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh u snem 2002 la don ki jingsiat, tang ba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bymkitkhlieh jong ki, tang ba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing hasem ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa kiba don ka jingkitkhlieh, ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki hasem. Kine ban thungkam la kumno kumno iwei ha kawei ka nongïing. Ym dei tang kata, ba kane ka jingpynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, ka jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa ka jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi long, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya kam lah ban leh ei ei. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya Ha man ki jaka khappud bad Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Ban kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ki sha khappud bad Assam. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha khappud Assam. Kita jong ka kane ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewrem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mar ïa ka jingjia ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoi ki jong ki. Press briefing will be inside. Yes. Press, yes. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit ka don lang hangto ka dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki ïa don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi ïa ka, ban batai bniah ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video, namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano phin wan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïa leh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sakanti ko Don Bosco Media Network ko Nimchaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang petrol ratna su su jeng jeng ong a. East Garo Hills o candlelight service ko ong atanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ong atanga. Chukimuk pa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungo Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisibat salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang hachem. Union Home Minister Amit Shah ko grongya jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tangaha. Mukroh sungo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didiaha arwaya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ane phara katangaha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongseong-Bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namjabatna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thungmeh Chanchi Rymmangen ba Assamni garirang na Meghalaya-o chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jahkurangko diat khuja na khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champengatna thik ka·anganiko Bristibar salop ïataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowen ba Shillong Sohjinmani dingtang dingtang petrol pumprango garirangni bange dannako nikna gita manskhaienga aro mitam petrol pumprango de thurangba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Ïani ki sepon niam aro ki atanirangko adoko rakhi jong ode da ong inggipa obostana bate namjabat rorogni koba niksona gita manenga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mekhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni khasa ninggija dake slai gwanichi sianggipa aro dukko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan kallym pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Ïana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU asil obostao sianggipa nokdangrang na wamangni kallym pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rim·e sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko sungchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ïa meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ïa meeting ko ong·atani ara dulgiparangko siokna aro ribangpa election o rakbate kam kana matna gita chanchi rimsona ong·a. Ïa meeting ko Marcus Sangma dakdillangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ïa meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Doctor Twil K Marak aro Salman D Sangma ba ïa meeting o bakko rangaha. Patang gimin obostarangko an·ching ïa tinibo. Jen somoio an·ching ïa pachanchie, dilenggipa MK government an·ching, vote-rangko an·ching. An·ching watat ba MP, an·ching na election agenda-rangko anganani nangko taka. Anga sio ko matnode, anga an·chingni Christian aro Muslim ba Korong ko rabai, ma ekale rabai pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika gen ïa china kana. Indian Youth Congress! Congress Party! यानी आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। Ïa dalna khobrong a, ngi suenggipa Sakanti Khon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable: Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High, welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students perform a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology, and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi pakhang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mr. Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynliem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok long briew man briew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban tohkit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh Khyndai Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha Khyndai Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na Khyndai Lad shaduh sha Ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. Ki saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ki interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada phim ai interview ki sia kin ban se ba kin hap reschedule biang. Wat sngew eh namar ba lashai la shisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah synnoh ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phim snoh kti kumne te, sa ïa ka ri ka jaitbynriew, hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin cooperate ki sia, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin ban se ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ngi ai lad ba. Ong ai lad, kaba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don hi ka jingïatylli, te sa sngewthuh ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namar ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te ngi burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba ban se shuh, te ban se ba hap ban pynsangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phin ym don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbahkhlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad dei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rai kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangching rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent ka·na ka drakede uamang una gita man·achim. Indiba dongjani a·sel nakba obostarang una nangau ka·kaha. Mande an·chi pari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk ong·an baksa an·tangni namnikgijako aro iko nakba obostako jegalenba anga duk ong·an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggipana ba ong·jachina maina, Khasi Hills-na ba ong·jachina maina, Jaintia Hills-na ba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakantimangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, dakangkugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nangni anga angni na·simangna ku·pateni aro ku·monganiko on·a, mitela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shem jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren mynni mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government ma ki ba dei napoh Assam against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District, bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ei ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam, bad ka jinglong bym kitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dew byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar ma phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga tang ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar ma phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shato ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namar ka bor, ka bor ym dei namar jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namar ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bym kitkhlieh jong ki, tang ba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa kiba don ka jingkitkhlieh, ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki nongïalam. Kine ban thungkam la kumno kumno iwei ha kawei ka longïing. Ym dei tang kata, ba kane ki pynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam. Kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, ka jingsngew jong ka sorkar jylla, ka dei ban shim beit ïa ka jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi ong, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya kam lah ban leh ei ei. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard shathie sha ka pud bad ka sap. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha ka pud ka sap. Kita jong ka kane ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewlem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mad ïa ka jingjia ban duh noh ïa ki ba ïeit ba thoi ki jong ki. Yeah. Press briefing will be inside. Yes. Press, yeah. Yeah. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit, ka don lang hangto dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi, ban batai phi ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nym chak sua, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi, sandi roka ni ko dakna gata ku Jakarta ha. Shillong o mandirang, petrol ratna su su ding ding ung a. East Garo Hills so candlelight service ko ung atanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ung atanga. Chikimik pa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungwa Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata ku Jakarta ha. Prisiba salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang ha chem. Union Home Minister Amit Shah ko grong yani jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tanga ha. Mukroh songo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didia ha arwa ya asel ko CBI chi sandi rokat na ku Jakarta ha ane phara katanga ha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongsong bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namja batna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thukmei Chanchiri Mangin ba Assamni garirang na Meghalaya chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat kuja na khengkheng Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingatna thik ka·anganiko Bristibar salop wiataha. Indake ong ingon ian dakgipa koborangko manderang kna sowen ba Shillong sonjinmani dingtang dingtang petrol pump rango garirangni bang·e danako nikna gita man·skaenga aro mitam petrol pump rangode thurangba bunchang pelaha ine koborko man·swaha. Iani gisepon niam aro gi·atanirangko a·doko rakhi jongode da ong·enggipa obostana bate namja batrorognikoba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mikhango batang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni ka·sanding gija dake slai gwanichi sianggipa aro duko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan kalem pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU a·sel obostao sianggipa nokdangrangna wamangni kalem pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rim·e sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko songchina gita a·dok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam ka·na matna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Salman D Sangma ba ia meeting o bakko rangaha. Batang gimin obostarang pat chang ïa kine bo. Jen sumayo achang ïa ko chan chie, delenggipa MK government achang, vote rang ko achang. Achang watat ba MP, achang na election agenda rang ko anga nani rang ko taka. Anga sio ko mat nude, anga achang ni Christian aro Muslim ba. Korong ko rabai, ma ekale rabai pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika gen ïa china kana. Indian Youth Congress! Congress Party! आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. Jai Hind, Vande Mataram. Ian da alna khubor ong·a, ngi suenggipa Sakanti Khon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students performed a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi ba khang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mister Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynliem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh 9 Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha 9 Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na 9 Lad shaduh sha ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ka interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh ïa kine? Kin hap ban reschedule namar ba la ïoh order pynsangeh, to ïasnoh kti lang. Lada phim ai interview ki sha kin banse ba kin hap reschedule biang. Wat sngew eh namar ba lashai lashisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phin sngew kumno? Don ka jingshah sumnoh ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phim snoh kti kumne te sha ïing ka ri ka jaitbynriew, hooid ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview, ngi kwah ba lada phin ïa cooperate ki sha, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin banse ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ngi ai lad ba, ong ai lad ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don hi ka jingïatylli te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namta ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba banse shuh, te banse ba hap pynsangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh u snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbah khlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad tei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rain kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangchim rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent khatna ka drak kede wamang una kata manachim. Indiba dong jani asel nak ba obosta rang na nangau ka kaha mandi ansi phari nak na nangaha mandi siaha. Legen ba anga Garoland State Movement Committee ni spokesperson Ryan CH Marak dukungan baksa antrangni namnik kijako aro iko nak ba obosta ko jigalen ba anga dukungan baksa anchimi manderang na Garo Hills dong ko bamna bong jachina maina, Khasi Hills na bong jachina maina, Jaintia Hills na bong jachina maina ko jegale anga na simang sakan thimangan apsanung a khamba kha khugen takang khugen nen ba na simang na khut achaka ya khusana kani anga angni na simang na khupateni aru khumoni khuna mathila. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin, ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano phin wan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïa leh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren mynni mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government ma ki ba dei napoh Assam against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngain Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bymkitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dewbor tha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar mo phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga te nga ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar mo phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi ki paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namar ka bor, ka bor ym dei namar jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namar ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bymkitkhlieh jong ki, tangba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing hasem ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa kiba don ka jingkitkhlieh, ïa ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki hasem. Kine ban thungkam da kumno kumno iwei ha kawei ka longïing. Ym dei tang kata, ba kane ka jingpynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, ka jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa ka jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi long, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya ka kham lah ban leh ei ei. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ka pud bad ka sap. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha ka pud ka sap. Kita ka long ka kane ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ki sngewrem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mar ïa ka jingjia ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoi ki jong ki. Press briefing will be inside. Yes. Press, yes. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kongwan Ripengrup, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit, ka don lang hangto dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi, ban batai phi ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nim chak sua, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi, sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang, petrol rana su su jeng jeng ong a. East Garo Hills o candlelight service ko ong atanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ong atanga. Chukimuk pa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungwa Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisibat salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang hachem. Union Home Minister Amit Shah ko grongya jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tangaha. Mukroh songo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didiaha arwaya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ane phara katangaha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongseong-Bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namjabatna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thungme Chanchi Rimangyen ba Assamni garirang na Meghalaya-o chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat khujana khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champengatna thik ka·anganiko Bristibar salop ïataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowen ba Shillong Sonjinmani dingtang dingtang petrol pump rango garirangni bange dannako nikna gita manskhaienga aro mitam petrol pump rango de thurang ba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Iani ki sepon niam aro ki atanirangko adoko rakhi jong ode da ong inggipa obostana bate namjabat rorogni koba niksona gita manenga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mekhango patang gimin salo West Jaintia Hills ajani nungogipa Mukroh songo Assam Police ni khasaneng gija dake slai gwani chi sianggipa aro duko akgipa noktangrang baksa apsan khalem pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Iana skang East Garo Hills ajani Garo Student Unions GSU asil obostao sianggipa noktangrangna wamangni khalem pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rim·e sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko songchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam ka·na matna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Omilo Sangma, Doctor Twil K Marak aro Salman D Sangma ba ia meeting o bakko ra·angaha. Patang gimin obostarangko an·ching ïathuh ïa. Jen somoio an·ching ïa ka chanchie, lenggipa MK government an·ching, vote-rangko an·ching. An·ching ïa wat kaba MP, an·ching na election agenda-rangko anganani nangko taka. Anga sio ka kumat node, anga an·ching ni Christian aro Muslim ba. Korom ko rabai, ma ekale rabai pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika ken ïa china ana. Indian Youth Congress! Congress Party! यानी आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। Ïa dalna khubor ong·a, ngi suenggipa Sakanti Khon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Welcome, you're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of a Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students performed a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian-American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi ba khang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mr. Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynliem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh 9 Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha 9 Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na 9 Lad shaduh sha ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ka interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada phim ai interview ki sia kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Wat sngew eh namar ba lashai la shisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah sumno ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phim snoh kti kumne te, shaei ka ri ka jaitbynriew? Hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin ïa cooperate ki sia, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ngi ai lad ba. Ong ai lad, kaba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Jingïatylli. Phi, lada phim don hi ka jingïatylli, te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namta ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ïa applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban sangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbah khlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad tei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rain kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangching rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent ka·na ka drak kede uamang una kata man·achim. Indiba dongjani asel nakba obostarang una nangau ka·kaha. Mande an·chi phari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk ong·an baksa an·tangni namnik gijako aro iko nakba obostako jegalenba anga duk ong·an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggiparangna ba ong·jachina maina, Khasi Hills-na ba ong·jachina maina, Jaintia Hills-na ba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakanti mangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, takang kugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nangani anga angni na·simangna kupateni aru kumoni kona matela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren mynni mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government, ma ki ba dei napoh Assam, against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bymkitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dewbor byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar ma phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga tynga ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar ma phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh u snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bymkitkhlieh jong ki, tangba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem ka kine ki bahaïing hasem ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa ki ba don ka jingkitkhlieh, ïa ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki hasem. Ki dei ban thungkam la kumno kumno iwei ha kawei ka nongïing. Ym dei tang kata, ba kane ki pynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam. Kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi long, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya ka kham lah ban leh ei ei ruh. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ki sha ka pud bad ka sap. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha ka pud ka sap. Kita ki long ka kane ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewrem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mad ïa ka jingjia ban duh noh ïa ki ba ïeit ba thoi ki jong ki. Press briefing will be inside. Yes. Press, yeah. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kongwan Ripengrup, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit, ka don lang hangto ka dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi, ban batai phi ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nem chak sua, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi, sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang, petrol ratna su su ding ding ung a. East Garo Hills so candlelight service ko ngatanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ngatanga. Chikimik pa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungo Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisiba salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang ha chem. Union Home Minister Amit Shah ko grong ya ni jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tanga ha. Mukroh sungo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wa mang Union Home Minister ko didia ha arwa ya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ene phara katanga ha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongsong bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namja batna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thummeichanchi rimanginba Assamni garirang na Meghalaya chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat khujana khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingatna thik ka·anganiko Bristibar salop wiataha. Indake ong ingon ian dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowenba Shillong Sonjinmani dingtang dingtang petrol pumprango garirangni bang·e dannako nikna gita man·skaenga aro mitam petrol pumprangode thurangba bunchang pyllaha ine khoborko man·swaha. Iani gisepon niam aro gi·atanirangko a·doko rakhi jangode da ong·enggipa obostana bate namja batrorognikoba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mikhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni 15 nynggija dake slai gwanichi sianggipa aro dukko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan kallym pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU a·sel obostao sianggipa nokdangrang na wamangni kallym pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rim·e sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko songchina gita a·dok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam kana matna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Salman D Sangma ba ia meeting o bakko rangaha. Patang gimin obostarang pat chang ïa kine bo. Jen sumayo achang ïa ko chan chie, delenggipa MK government achang, vote rang ko achang. Achang watat ba MP, achang na election agenda rang anga nani rang ko taka. Anga sio ko mat nude, anga achang ni Christian aro Muslim ba. Korong ko rabai, ma ekale rabai ni pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jiga ke ni achang na. Indian Youth Congress! Congress Party! या आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। Ian da alna khubor ong·a, ngi suenggipa Sakanti Khun Mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of a Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High, welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students performed a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology, and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi pakhang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mr. Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynliem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban tohkit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh Khyndai Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha Khyndai Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na Khyndai Lad shaduh sha Ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. Ki saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ki interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh order pynsangeh, to ïasnoh kti lang. Lada kim ai interview ki sia kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Wat sngew eh namar ba lashai lashisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah synnoh ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phin snoh kti kumne te, sa ïa ka ri ka jaitbynriew, hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin cooperate ki sia, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ngi ai lad ba. Ong ai lad, te ba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don hi ka jingïatylli, te sa sngewthuh ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namar ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kane kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban pynsangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbahkhlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad dei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rai kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangching rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent ka·na ka drakede uamang una gita man·achim. Indiba dongjani a·sel nakba obostarang una nangau ka·kaha. Mande an·chi pari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk ong·an baksa an·tangni namnikgijako aro iko nakba obostako jegalenba anga duk ong·an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggipana ba ong·jachina maina, Khasi Hills-na ba ong·jachina maina, Jaintia Hills-na ba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakantimangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, dakangkugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nangni anga angni na·simangna ku·pateni aro ku·mongani kona mitela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik u Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u Trai Hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren ma ngi mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government ma ki ba dei napoh Assam against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah, ki la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bym kitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dew byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar ma phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga tang ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar ma phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong. Naduh u snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bym kitkhlieh jong ki, tangba kan kiew ka party jong ki. Te ngan sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïingseng ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa kiba don ka jingkitkhlieh, ïa ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki ïingseng. Kine ban thung kam la kumno kumno iwei ha kawei ka longïing. Ym dei tang kata, ba kane ka jingpynbeit vote kynrei sam bad ka sorkar Assam kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, ka jingsngew jong ka sorkar jylla, ka dei ban shim beit ïa ka jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi long, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya kam lah ban leh ei ei. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya Ha man la ki jaka khappud bad Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ki sha khappud bad Assam. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha khappud Assam. Kita ki long kane ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewlem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mar ïa ka jingjia ban duh noh ïa ki ba ïeit ba thoi ki jong ki. Yeah. Press briefing will be inside. Yes. Press, yeah. Yeah. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kongwanri Pyngrope, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka film, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka film Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka film ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka film ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka film ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit ka don lang hangto ka dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun bad kine ki arngut ki long ki ïa don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi ïa ka, ban batai bniah ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin, ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tangba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïa leh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa Kaantiko Don Bosco Media Network ko Nimchaksowa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko Pharakatenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang petrol ratna su jeng jeng unga. East Garo Hills o candlelight service ko ngatanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ngatanga. Chukimukpa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungwa Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisiba salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang hachem. Union Home Minister Amit Shah ko grongya jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tangaha. Mukroh songo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didiaha arwaya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ane parkatangaha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongsong bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namjabatna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thungme Chanchi Rymangin ba Assamni garirang na Meghalaya-o chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat khujana khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingatna thik ka·anganiko Bristibar salop ïataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowen ba Shillong Sonjinmani dingtang dingtang petrol pump rango garirangni bange dannako nikna gita manskhaienga aro mitam petrol pump rango de thurangba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Iani gisepon niam aro gi·atanirangko adoko rakhi jong ode da ong·enggipa obostana bate namjabat rorogni-koba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mekhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni khasa nynggija dake slai gwanichi sianggipa aro dukko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan khyllem pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rangtokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions, GSU, asil obostao sianggipa nokdangrang na wamangni khyllem pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rymme sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko sungchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam kana manna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Silman D Sangma ba ia meeting o bakko rangaha. Patang gimin obostarangko an·ching ïatnibo. Jen sumaio an·ching ïa pachanchie, delenggipa MK government an·ching vote-rangko an·ching. An·ching watat kaba MP, an·ching na election agenda-rangko anganani nangko taka. Anga siok ako matnode, anga an·chingni Christian aro Muslim ba thorongko rabai, ba ekale rabaigipa bill-ko, Citizenship Amendment Bill-ko anga jingkyrmen ïa an·ching angana. Indian Youth Congress! Congress Party! आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. Jai Hind, Vande Mataram. Ïa dalna khubor nga, ngi suenggipa Sakanti Khon Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of Estrena for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Estrena 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Estrena 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High, welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students performed a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology, and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, you have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi ba khang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mr. Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynliem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh 9 Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha 9 Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na 9 Lad shaduh sha ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah siat ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ki interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada phim ai interview ki sia kin ban seh ba kin hap reschedule biang, kin hap ki. Wat sngew eh namar ba lashai la shisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi phin sngew kumno? Don ka jingshah sumnoh ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phim snoh kti kumne te, shaei ka ri ka jaitbynriew hooid. Ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin ym cooperate ki sia, phin ym ïa ai interview, kin hap kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ai lad ba. Ong ai lad, tang ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don hi ka jingïatylli, te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namta ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ïa phi kam mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban sangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbah khlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad dei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rain kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangchim rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mancha prevent ka·na gita rakede uamang on·na gita man·achim. Indiba dongjani a·sel nakba obostarang on·na nangao ka·kaha. Mande an·chi pari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk ong·an baksa an·tangni namnikgijako aro iko indakgipa obostako jegalenba anga duk ong·an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggipanaba ong·jachina maina, Khasi Hills-naba ong·jachina maina, Jaintia Hills-naba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakanti mangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, takangkugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nangani anga angni na·simangna ku·pateni aro ku·monganiko on·a, mitela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin, ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano phin wan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren mynni mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government ma ki ba dei napoh Assam against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bym kitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u duh byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar ma phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga te nga ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar ma phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh u snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi ki paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bym kitkhlieh jong ki, tang ba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki nongïalam. Kine ban thungkam la kumno kumno iwei ha kawei ka longïing. Ym dei tang kata, ba kane ki pynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam. Kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi long, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya ka kham lah ban leh ei ei ruh. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ka pud bad ka sap. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha ka pud ka sap. Kita ki long katto katne ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewrem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mad ïa ka jingjia ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoi ki jong ki. Kita ki long katto. Press briefing will be inside. Yes. Press briefing. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kongwan Ripyngruk, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit, ka don lang hangto dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi, ban batai bniah ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik ka show kan dei ba 11 ba ar ba san bad ba hynñiew shiteng tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa Kantiko Don Bosco Media Network Unim Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang petrol ratna su su jeng jeng unga. East Garo Hills o candlelight service ko ngatanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ngatanga. Chukimukpa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungo Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisibat salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ïa asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ïa asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang hachem. Union Home Minister Amit Shah ko grongïani jaman khubor atem geparang na skutung Minister thala tangaha. Mukroh sungo asel ongani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didiaha arwa ïa asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ene phara katangaha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongsongbate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namjabatna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thungme Chanchi Rimangin ba Assamni garirang na Meghalaya-o chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat khujana khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingatna thik ka·anganiko Bristibar salop wiataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowen ba Shillong Sonjinmani dingtang dingtang petrol pump rango garirangni bange dannako nikna gita manskhaienga aro mitam petrol pump rango de thurangba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Iani gisepon niam aro gi·atanirangko adoko rakhi jong ode da ong inggipa obostana bate namjabat rorogni koba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mukhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni khasa ninggija dake slai gwanichi sianggipa aro duko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan kallym pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions, GSU, asil obostao sianggipa nokdangrangna wamangni kallym pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rim·e sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko songchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam ka·na manna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Doctor Twil K Marak aro Silman D Sangma ba ia meeting o bakko rangaha. Patang gimin obostarangko an·ching ïathuh. Jen sumaio an·ching ïa ka chanchie, lenggipa MK government an·ching vote-rangko an·ching. An·ching watat kaba MP, an·ching na election agenda-rangko anganani nangko taka. Anga sio ka kumat node, anga an·ching ni Christian aro Muslim ba Korom ko rabai, ba ekale rabai ni pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika gen niat china kana. Indian Youth Congress! Congress Party! आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. Jai Hind, Vande Mataram. Ïa dalna khubor ong·a, ngi suenggipa Sakanti Khon Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of a Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students performed a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian-American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology, and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi pakhang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mr Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynliem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh Khyndai Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha Khyndai Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na Khyndai Lad shaduh sha Ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ka interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Phi sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh order pynsangeh, to ïasnoh kti lang. Lada phim ai interview ki sia kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Ki. Wat sngew eh namar ba lashai lashisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phin sngew kumno? Don ka jingshah sumnoh ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phin snoh kti kumne te, sa ïa ka ri ka jaitbynriew, hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin cooperate ki sia, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne ba ngi ai lad ba. Ba ngi ai lad, te ba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don hi ka jingïatylli, te sa sngewthuh ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namar ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te ngi burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kane kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban sangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh u snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbahkhlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad dei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih, bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rai kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangching rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent ka·na ka drakede uamang una gita man·achim. Indiba dongjani a·sel nakba obostarang una nangau ka·kaha. Mande an·chi pari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk an baksa an·tangni namnikgijako aro iko nakba obostako jegalenba anga duk an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggipana ba ong·jachina maina, Khasi Hills-na ba ong·jachina maina, Jaintia Hills-na ba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakanti mangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, dakangkugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nagane anga angni na·simangna ku·pateni aro ku·moni kona matela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u Trai Hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren myngi mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government, ma ki ba dei napoh Assam. Against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District, bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam, bad ka jinglong bym kitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dew byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar mo phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga tang ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar mo phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bym kitkhlieh jong ki, tangba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa ba don ka jingkitkhlieh, ïa ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki nongïalam. Kine ban thungkam la kumno kumno iwei ha kawei ka longïing. Ym dei tang kata, ba kane ki pynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam. Kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee. Jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi long, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya kam lah ban leh ei ei ruh. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ka pud bad ka sap. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha ka pud ka sap. Kita ka long katto katne ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewlem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mad ïa ka jingjia ban duh noh ïa ki ba ïeit ba thoi ki jong ki. Yeah. Press briefing will be inside. Yes. Press, yeah. Yeah. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kongwanri Pyngrope, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïa lade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit ka don lang hangto dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki ïa don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi ïa ka, ban batai phi ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video, namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïa leh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko Nimchaksoa, ang Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko parakatinga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi, sandi roka ni ko dakna gata ku Jakarta ha. Shillong o Mandirang, petrol ratna su su ding ding ung a. East Garo Hills so candlelight service ko ung atanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ung atanga. Chikimik pa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungo Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata ku Jakarta ha. Prisiba salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang ha chem. Union Home Minister Amit Shah ko grong ya ni jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tanga ha. Mukroh sungo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wa mang Union Home Minister ko didia ha arwa ya asel ko CBI chi sandi rokat na ku Jakarta ha ene parkatanga ha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongseong-Bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namja batna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thungmeh Chanchi Rymangin ba Assamni garirang na Meghalaya-o chuhgimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jahkurangko diat khuja na khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingatna thik ka·anganiko Bristibar salop ïataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowen ba Shillong Sohjinmani dingtang dingtang petrol pumprango garirangni bangi dannako nikna gita manskhaienga aro mitam petrol pumprango de thurangba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Iani ki sepon niam aro ki atanirangko adoko rakhi jong ode da ong inggipa obostana bate namja batroro gnikoba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mkhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani nungogipa Mukroh songo Assam Police ni 15 nynggija dake slai gwanichi sianggipa aro duko akgipa nokdangrang baksa apsan khalem pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU asil obostao sianggipa nokdangrangna wamangni khalem pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rim·e sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko songchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam ka·na matna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Salman D Sangma ba ia meeting o bakko rangaha. Patang gimin obostarangko an·ching ïa tinibo. Jen sumaio an·ching ïa pachanchie, dilenggipa MK government an·ching vote-rangko an·ching. An·ching watat ba MP, an·ching na election agenda-rangko anganani nangko taka. Anga sio ka kumat node, anga an·chingni Christian aro Muslim ba Korong ko rabai, ma ekale rabai pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika gen ïa china ana. Indian Youth Congress! Congress Party! आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. Jai Hind, Vande Mataram. Ïa dalna khubor ong·a, ngi suenggipa Sakanti Khon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High, welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students perform a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology, and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi pakhang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mr. Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynlem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh Khyndai Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha Khyndai Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na Khyndai Lad shaduh Shaïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. Ki saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ki interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh order pynsangeh, to ïasnoh kti lang. Lada kim ai interview ki sia kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Wat sngew eh namar ba lashai lashisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah synnoh ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phin snoh kti kumne te, shaei ka ri ka jaitbynriew, hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin cooperate ki sia, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ngi ai lad ba. Ong ai lad, te ba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don hi ka jingïatylli, te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namar ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban pynsangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbahkhlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad dei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rai kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangching rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent ka·na ka drakede uamang una gita man·achim. Indiba dongjani a·sel nakba obostarang una nangau ka·kaha. Mande an·chi pari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk ong·an baksa an·tangni namnikgijako aro iko nakba obostako jegalenba anga duk ong·an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggipana ba ong·jachina maina, Khasi Hills-na ba ong·jachina maina, Jaintia Hills-na ba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakantimangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, dakangkugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nangni anga angni na·simangna ku·pateni aro ku·moni kona matela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik u Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren mynni mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government, ma ki ba dei napoh Assam. Against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah, ki la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bym kitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dew byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar ma phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga tynga ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar ma phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong. Naduh snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen. Te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bym kitkhlieh jong ki, tangba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing hasem ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa kiba don ka jingkitkhlieh, ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki hasem. Kine ban thungkam la kumno kumno iwei ha kawei ka nongïing. Ym dei tang kata, ba kane ki pynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam. Kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, ka jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa ka jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi long, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya kam lah ban leh ei ei. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya Ha man la ki jaka, khatmut bad Assam, dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha khatmut bad Assam. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha khatmut Assam. Kita ka long kane ka jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewlem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mar ïa ka jingjia ban duh noh ïa ki ba ïeit ba thoi ki jong ki. Yeah. Press briefing will be inside. Yes. Press, yeah. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïalade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit ka don lang hangto ka dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki ïa don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi ïa ka, ban batai bniah ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video, namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin, ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïa leh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ngi suweng ba sa Kaantiko Don Bosco Media Network ko Nimchaksowa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko Pharakatenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o manderang petrol ratna su jeng jeng unga. East Garo Hills o candlelight service ko ngatanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ngatanga. Chukumuk pa khoborang. Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungwa Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisiba salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang hachem. Union Home Minister Amit Shah ko grungyani jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tangaha. Mukroh songo asel ongani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didiaha arwaya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ene pharkatangaha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongsong bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namja batna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thungme Chanchi Rymangin ba Assamni garirang na Meghalaya chuhgimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat khuja na khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingatna thik ka·anganiko Bristibar salop wiataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowen ba Shillong Sonjinmani dingtang dingtang petrol pump rango garirangni bange dannako nikna gita manskhaienga aro mitam petrol pump rango de thurangba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Iani gisepon niam aro gi·atanirangko adoko rakhi jong ode da ong enggipa obostana bate namja batroro gnikoba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mekhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni 15 nynggija dake slai gwanichi sianggipa aro dukko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan kallym pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU asil obostao sianggipa nokdangrang na wamangni kallym pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rim·e sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko songchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election o rakbate kam ka·na manna gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko rangaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Silman D Sangma ba ia meeting o bakko rangaha. Patang gimin obostarangko an·ching ïathuh. Jen sumaio an·ching ïa ka chanchie, lenggipa MK government an·ching vote-rangko an·ching. An·ching watat kaba MP, an·ching na election agenda-rangko anga nani na pataka. Anga sio ko matnode, anga an·ching ni Christian aro Muslim ba Korom ko rabai, ba ekale rabai pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika gen ïa china kana. Indian Youth Congress! Congress Party! आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. Jai Hind, Vande Mataram. Ïa dal na khubor ong·a, ngi suenggipa Sakanti Khon Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of a Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High, welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help in North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students performed a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology, and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi pakhang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mr Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynliem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh Khyndai Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh Them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha Khyndai Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na Khyndai Lad shaduh sha Ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ki interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Phi sngew kumno lada ngin pynsangeh kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada phim ai interview ki sia kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Ki. Wat sngew eh namar ba lashai la shisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah sngewbha ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phin snoh kti kumne te, sa ïa ka ri ka jaitbynriew, hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin cooperate phi sia, phin ym ïa ai interview, kin hap, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne ba ym ai lad ba. Ym ai lad, te ba long ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don ïa ka jingïatylli, te sa sngewthuh ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namar ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban sangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh u snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phin ym don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbahkhlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad dei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rai kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangchim rama rimbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent ka·na ka drakede uamang una kata man·achim. Indiba dongjani a·sel nakba obostarang una nangau ka·kaha. Mande an·chi phari nikna nangaha. Mande siaha. Lekinba anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan CH Marak duk an baksa an·tangni namnikgijako aro iko nakba obostako jegalenba anga duk an baksa an·chingni manderangna Garo Hills-o donggipanaba ong·jachina maina, Khasi Hills-naba ong·jachina maina, Jaintia Hills-naba ong·jachina maina, iko jegale anga na·simang sakanti mangan apsan ong·a, kamba ka·kugen, takang kugen nenba na·simangna kuda chaka. Iakosa nagani anga angni na·simangna ku·pateni aru ku·moni kona matela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ngim lah kein ban kiar. Ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren myngi mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government, ma ki ba dei napoh Assam. Against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngaiñ Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District, bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ei ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam, bad ka jinglong bym kitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dew byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar mo phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga tang ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar mo phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh snem 2002 la don ki jingsiat, tangba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namta ka bor, ka bor ym dei namta jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namta ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bym kitkhlieh jong ki, tangba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa ba don ka jingkitkhlieh, ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki nongïalam. Kine ban thungkam la kumno kumno iwei ha kawei ka nongïing. Ym dei tang kata, ba kane ki pynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam. Kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, jingsngew jong ka sorkar jylla, dei ban shim beit ïa jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi long, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya ka kham lah ban leh ei ei ruh. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ki sha Hapur bad Kaisar. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha Hapur Assam. Kita ka long katto katne ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ka jingsngewlem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mar ïa ka jingjia ban duh noh ïa ki ba ïeit ba thoi ki jong ki. Yeah. Press briefing will be inside. Yes. Press, yeah. Yeah. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kongwanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïa lade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit ka don lang hangto ka dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun bad kine ki arngut ki long ki ïa don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi ïa ka, ban batai phi ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia ba sniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïa leh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa Kantiko Don Bosco Media Network ko Nimchaksowa, anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni khodakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang petrol ratna su sujeng jeng ong a. East Garo Hills so candlelight service ko ong atanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ong atanga. Chikimik pa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungo Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Prisibat salo Meghalaya aduk ni skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ïa asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang ha chem. Union Home Minister Amit Shah ko grong ïa ni jaman khobor atem geparang na skutung Minister thala tanga ha. Mukroh sungo asel ong ani ko NIA ba CBI sandi rokat china wa mang Union Home Minister ko didia ha arwa ïa asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ene phara katanga ha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongseong-Bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namja batna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thukmei Chanchiri manginba Assamni garirang na Meghalaya-o chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat kuja na khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingatna thik ka·anganiko Bristibar salop ïataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowenba Shillong Sohjinmani dingtang dingtang petrol pump-rango garirangni bangi dannako nikna gita man·skainga aro mitam petrol pump-rango de thurangba bunchang phyllaha ine khoborko man·swaha. Iani gisepon niam aro ki atanirangko adoko rakhi jong ode da ong inggipa obostana bate namja batroro gnikoba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mkhango patang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni 15 nynggija dake slai gwanichi sianggipa aro dukko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan kallym pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nangrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakko rang tokaha. Iana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU asil obostao sianggipa nokdangrang na wamangni kallym pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rim·e sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko songchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall-o ong·atangaha. Ia meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ia meeting ko ong·atani ara dilgiparangko siokna aro re·baenggipa election-o rakbate kam ka·na man·na gita chanchi rimsona ong·a. Ia meeting ko Marcus Sangma dakdilangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ia meeting-o mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Salman D Sangma ba ia meeting-o bakko ra·angaha. Patang gimin obostarang pat ching ïa kine bo. Jen sumaio ching ïa ka chanchie, dilenggipa MK government a ching, vote rang ko na ching. A ching watat ba MP, a ching a election agenda rang anga nani rang ko taka. Anga sio ka kumat nude, anga a ching ni Christian aro Muslim ba. Korong ko ra ba, ma ekale ra ba ni pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika gen ïa ching anga na. Indian Youth Congress! Congress Party! कि आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. Jai Hind, Vande Mataram. Ïa dalna khubor ong·a, ngi suenggipa Sakanti Khon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of Estrena for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Estrena 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Estrena 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable. Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them. These young alumni has a special characteristic. They are the future of the Salesian charism. There are millions of Salesian alumni who carry our charism in their hearts, notably the Salesian family spirit, and they carry it into their own family lives. This extraordinary factor is the best result of a Salesian education. On November 23rd, the Rector Major Father Angel Fernandez Artime, SDB, spent the morning with Salesian students in New Rochelle. Salesian High School, Salesian High welcomed its number one eagle, Don Angel, with a morning prayer service that began at 8:30 a.m. EST in the Wiggins Center. Several students from Don Bosco Prep in Ramsey, New Jersey, and Mary Help of Christians Academy, Mary Help North Haledon, New Jersey, also joined. During the prayer service, Salesian High students performed a skit with reflective questions offered during various parts. A Ukrainian American sophomore and his family also presented the Rector Major with a check that he and his family, who still have relatives in Ukraine, including his grandmother, raised for the young people of Ukraine. Salesian High students then gave a litany of thanksgiving given in over a dozen languages of the school community, including Spanish, Arabic, Mandarin, Italian, and Gaelic. The litany deeply moved the Rector Major since it reminded him of the young people's link with their families. An international conference on Francis de Sales, organized by the Institute of Spiritual Theology of the Salesian Pontifical University, UPS, concluded in Rome on Sunday, November 20th. 200 participants who came from four continents gathered to reflect for 3 days on the spirituality and legacy of the Bishop of Geneva. Among the participants were members representing 13 Salesian-inspired institutes. The first part of the conference was devoted to posterity. In this part, each congregation and institute inspired by Saint Francis de Sales presented itself, starting with the first, the Order of the Visitation of Holy Mary, founded by Francis de Sales himself in the early 17th century, and ending with the youngest congregation founded by Monsignor Giuseppe Cognata SDB, the Salesian Oblates of the Sacred Heart. Not limiting themselves to statistics, the congregations explained why they were founded and how the charism is inspired by Saint Francis de Sales even today. In the second part of the conference, several themes of a spiritual and theological legacy were explored. International speakers accepted the request to delve into a specific theme. The following were developed among others: Mariology, convergence with Don Bosco, spiritual direction, spiritual accompaniment of women, use of Latin in letters, ecclesiology and vision on the Pope and communication. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pan jingïarap u Myntri Rangbah na ka National Human Rights Commission halor ki jingjia ha Mukroh. Khang lut ki dukan ki bar jylla ha ka sngi pakhang ophis sorkar ba khot pynlong ki seng bhalang. Pynsangeh interview ki saw seng ha PHE Nongpoh. Bad pynrem jur u spokesperson ka Garoland State Movement Committee ïa ka jingpynïap dusmon ki pulit Assam ïa ki nong Meghalaya ha Mukroh. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong ki la ïakynduh ïa u Chairperson ka National Human Rights Commission Justice Arun Kumar Mishra, Secretary General NHRC, bad ïa u dkhot jong kane ka Commission Mister Rajiv Jain, kiba la batai bniah bad sani bha jai ïa ki jingjia baroh kiba la pynlem ïa ka jingim jong hynriew ngut ki mynsiem briew. Kine ki nongïalam ka Meghalaya ki la ong ba ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew ha katei ka shnong na ki kuli jong ki pulit Assam ka dei ka jingthombor pyrshah ïa ka hok longbriew manbriew jong ka ri. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa ka jingïarap jong ka NHRC halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingïaumsnam kin ym jia shuh hadien habud. Ki nongïalam ka Meghalaya ki la kyrpad ruh ban thoh kit ïa kane ka jingpynïap briew da ki bor jong ka sorkar India. Requested them to take necessary action from their side, as this is a clear case of human rights violation. We have also asked them that in the future these kind of incidents should not be repeated, and hence, you know, proper sensitization needs to be taken and done in terms of the forces that are there in different parts of the border areas, especially the sensitive areas, so that future these kind of incidents where innocent lives are lost does not happen ever again in any part of the country, for the matter of fact. So these were the points we discussed with them, and I thank the chairperson and the members for the time. And again, I request them that they will take necessary action from their end, and I hope that we will see positive results from it. Ki dukan jong ki bar jylla kiba don naduh 9 Lad shaduh Lad Umsohsun ter ter shaduh them Bijoy Bhutia, wat ha ki bynta jong ka Motphran, ki la khang lut mynta ka sngi kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka jingkhot pakhang ophis sorkar ba la khot pynlong da ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Jaintia Students Union, JSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Kane ka jingkhang lut ki dukan jong ki bar jylla lehse ka lah ban pyni ka jingtieng jong ki ïoh mih kano kano ka jingkulmar ha katei ka sngi, naba ha ka miet ba la dep ka la don ka jingpyntriem jong ki katto katne ngut ki samla ha ka jingïalang thang mombati ha khmat u motdur jong u Kiang Nangbah ba la khot pynlong da kitei ki seng. Shuh shuh la ïohi ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynkhlaiñ ïa ki bor phara kum ha 9 Lad, ha Lad Umsohsun, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka surok bah na 9 Lad shaduh sha ïew. Kane ka jingkhot pakhang ophis jong ki seng bhalang ka long ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa la ka jaitbynriew halor ka jingshah thombor ha ki pulit Assam, khamtam ha ki thaiñ khappud. Ki saw tylli ki seng bhalang na Ri Bhoi kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, bad ka Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, ki la leit tur ha ka 25 tarik Naiwieng 2022 sha ki katto katne tylli ki ophis treikam ka sorkar ban khang ïa ki kum kawei na ki lad jingïakhih halor ka jingjia shah set ïap ki riew rangbah ha u kuli ki pulit ka Assam kaba la jia ha Mukroh, West Jaintia Hills. Ha katei ka jingleit tur jong ki saw seng sha ki ophis treikam bad na ka liang ki seng bhalang, ki la lap ba ka tnat PHE Nongpoh ka la pynlong ïa ka interview thep kam bad na ka liang ka kynhun jong ki saw seng ki la leit ban pynsangeh noh ïa katei ka interview kam jong ki khun samla kiba la leit ban interview kam bapher bapher ha ka tnat treikam jong ka PHE Nongpoh. Na ka liang kitei ki saw seng ki la leit ban ïakren sngewthuh bad kitei ki khun samla kiba la leit ban interview kam bad kyrpad ruh ba kin ïasnoh kti lang bad ïashim bynta bad ki seng bhalang. Bad ki la ong ruh ba na ka liang ka seng bhalang kin bah khlieh ban pynthikna ba na ka liang ka tnat PHE ki dei ban pynkynriah ïa kane ka tarik interview sha kiwei pat ki tarik. Hadien ka jingïakren hapdeng kitei ki samla kiba la leit ban interview kam, ki la shim ïa ka rai ba kin ïasnoh kti lang bad ki seng bhalang. Ki sngew kumno lada ngin pynsangeh ïa kine? Kin hap ban reschedule, namar ba ïoh da pynsangeh to ïasnoh kti lang. Lada kim ai interview ki sha kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Ki hap sngew eh namar ba lashai lashisngi lada kan jia kumne ha ïing ha sem jong phi, phi sngew kumno? Don ka jingshah sumno ïa ka mynsiem ba lui lui jongno jongno. Lada phi snoh kti kumne te, sa ïa ka ri ka jaitbynriew, hooid, ngim khang ïa kata ka employment. Ngi kwah ïa ba kata ka kam ka jam ba phin ïoh. Namar phi la wan interview. Ngi kwah ba lada phin cooperate phi sha, phin ym ïa ai interview, kin ban seh ba kin hap reschedule biang. Shisha ngi la don ka jingkren mynne, ong ngi ai lad ba. Ong ai lad, tang ba ka pyni pat ba ha Ri Bhoi ym don ka jingïatylli. Phi, lada phim don ïa ka jingïatylli, te sa shu ïa ngi te na ka liang jong ngi NGOs, ngi kwah ba bha ïa namar ki khun samla baroh. Ngim kwah ba ym ïoh kam mano mano. Ngi kwah ba ïoh kam te ba ïatrei lang, lada phi don ka mynsiem ïatrei lang, ïatrei lang. Te ma, khyndiat ba burom lang ïa phi ki candidate, ki applicant mynta ka step. Te burom ïa phi ki khun samla ba phin ïa leh kane personal interview. Hynrei kam ba ban seh shuh, te ban seh ba hap ban sangeh noh. Namar kane dei ka ïap ka im ka jngai jong phi uwei pa uwei u doh u snam jong ngi. Te kyrpad ïa phi ba phim don kano kano ka jingsngew na ka liang jong phi, na ka liang jong ngi ka seng ngin shim ka jingbahkhlieh ba ngin ïakren bad ki bor halor ban reschedule noh ïa ka interview ïa mynta ka sngi. U Bah Ryan CH Marak, uba bat ïa ka shuki spokesperson jong ka Garoland State Movement Committee, mynta ka sngi ha ka jingkren jong u sha ki lad pathai khubor, u la pynrem jur ïa ka jingsiat bad pynïap pathar ki pulit ka Assam ïa ki nong Meghalaya ha shnong Mukroh. Utei u rangbah u la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ym lah ban pdiang bad tei hok ba ki pulit Assam ki la rung sha jaka Meghalaya khlem da ïoh jingbit. Kumta u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ïa kito kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew ba shyrkhei. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban buh noh da ki pulit ne da kano kano ka tiar ïada ïa ki briew ba shong sha ki pud ki sam khnang ban lait na kum kine ki jingjia shakhmat. U Bah Ryan u la dawa ruh na ka sorkar ban ai la kumno kumno shi klur tyngka sha ki ïing jong kito kiba la ngat noh ha kane ka jingjia ba sngewsih, bad ruh ban leh da ka CBI ban tip bniah ïa ka jingleh khlem rain kitei ki pulit bad baroh kiba don bynta ha katei ka kam. Dingtang dingtang manderang nangching rama rymbirango dingtang dingtang biaprango ba iarangko dingtang mansa prevent kana ka drak kede wamang una kata manachim. Indiba dong jani asel nakba obostarang na nangau kakaha. Mandi an sipari na nangaha. Mandi siaha. Legen ba anga Garoland State Movement Committee ni spokesperson Ryan CH Marak dukungan baksa. Antangni namnik kijako aru iko nakba obostako jigalen ba anga dukungan baksa. An chimi manderang na Garo Hills dong gubamna bong jachina maina, Khasi Hills na bong jachina maina, Jaintia Hills na bong jachina maina. Ko jegle anga na simang sakan timengan apsanung a khamba kha khugen takang khugen nen ba na simang na khuda chaka. Ya khusana kane anga angni na simang na khupateni aru khumoni khuna mathela. U producer jong ka film Ka Daw, Bah Kiki Garrett bad ka Puron Kong Wanri Pyngrope ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka film Ka Daw ha Bijou Cinema, hynrei ym lah ban pyni ïa kane ka film namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha shnong Mukroh. Kumta u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka film kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka film kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha nongbah Shillong. Kam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin, ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat nym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u Trai Hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano phin wan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long jai jai noh, ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïaleh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Ïaitali Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ITTODA, ryngkat lang ka All Assam Drivers Union ha ka 25 tarik Naiwieng, ki la ïashim ïa ka rai ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ba kan pynbeit noh kloi ïa ka jingeh jong ki nongñiah kali kamai kiba ïakynduh hadien ka jingjia ha shnong Mukroh. U General Secretary ka ITTODA, u Bah Balajied Jyrwa, u la ïathuh ba ki nongñiah kali ki shim jingeh ban leit on bad leit shaw ïa ki nongleit nongwan sha Assam bad Meghalaya, namar ba kim ïoh jingïada na ka sorkar bad ki pulit ka jylla kumba leh ki pulit Assam. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang jong ki nongñiah kali kin sangeh kamai noh lada ka sorkar bad ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki. Te katkum ka jingïakren myngi mynne bad ki driver tourist, ki association tourist napoh Assam bad hapdeng jong ngi, ka long ba ngin ïa ai da ka memorandum sha ka Assam government ma ki ba dei napoh Assam against travelling or anything like that. Tang ba kat ngin da poi hapoh Jorabat pat, ki police napoh Assam khang ïa ngi ban leit shatei under the protection that ba if you are going out of Jorabat, ka long ba at your own risk. Wat ha kine ki sngi ba la jia kine ruh ki don ki kali jong ngi kiba la shah thombor, ki la shah pynpait ïit, ki driver ki don kiba la shah ktah kti ruh hapoh Assam. Te na ka liang jong ka sorkar, ïa ka sorkar government jong ka Meghalaya hi ngi kyrpad ban kumba phi ai protection ïa kiwei ki kali kiba wan, ïa kiwei ki driver ba wan na kawei ka state hangne ha state jong ngi ba ki ïaid. Te kumta hi ma phi ruh phi dei ban ai protection ïa ngi, ma ngi ki trai nangne. Ki seng bhalang na Lum Garo ki la ïeng tylli mlon ban pynrem jur ïa ka jingpynïap briew jong ki pulit Assam ïa ki nongshong shnong ba lui lui ha Mukroh. Kine ki seng ki kynthup ïa ka Garo Students Union, GSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Achik Youth Welfare Association, AYWO, ki la pynlong ïa ka Non-Cooperation Movement naduh 1 baje haduh 3 baje janmiet ha North Garo Hills District, da ka jingkhang lut ïa ki ïew ki hat bad ki dukan khaïi pateng ha ka 25 tarik Naiwieng, ban pynpaw pyrshah ïa ka jingleh jong ki pulit Assam ha shnong Mukroh. U Dalseng Sangma nongïalam ka FKJGP bad u Pangsrang Sangma nongïalam ka GSU ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ha ki bahaïing hasem jong kito kiba la duh noh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ha ki ktang suloi jong ki pulit Assam. Ki la ong ruh ba ki ïasnoh kti lang bad ki paidbah ka West Jaintia Hills District. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, ha ka 25 tarik Naiwieng ki la pynlong da ka jingthang mombati ha ka Congress Bhavan kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong ki san ngut ki briew ka shnong Mukroh ha ka step 22 tarik ha ki pulit Assam. Ha ka jingïalang, ki nongïalam ka MPCC ba kynthup ïa u Bah Ronnie V Lyngdoh, Bah Pynshngain Syiem, Bah Nehemiah Tyngkan, Bah Marbud Dkhar, bad kiwei kiwei ki rangbah jong ka seng na East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District bad ki nongkitkam ka party. Kine ki rangbah ki la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit Assam kiba la pynliem bad pynlyngkien snam ïa ki briew ba lui lui jong ka shnong Mukroh. Ki la pynrem jur ïa ka sorkar Meghalaya ka bym shym la pynrem ïa ka sorkar Assam. Ki la kynnoh imat ka sorkar Meghalaya ka tieng ban pyndem tdong ha ka sorkar Assam ha jaka ba kan pynrem ïa ka jingleh jong ki pulit jong ka. Ka khang pynban ïa ki internet kaba la pynjynjar ïa ki paidbah khamtam ki samla pule ha ka por exam. Ki nongïalam ka MPCC ki la dawa na ki 12 ngut ki myntri ka sorkar MDA ba ki dei ban hiar shuki noh namar ba kim lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki briew ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud. La pynlong ruh ka jingsngap jar ba 2 minit na ka bynta ki mynsiem ba la duh noh. Ba ngin pynpaw ka jingsngewlem ïa ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong kito ki san ngut kiba la duh ïa ka jingim ha ka jingthongbor, ha ka jingleh donbor ki pulit Assam bad ka sorkar Assam bad ka jinglong bymkitkhlieh ka sorkar Meghalaya jong ngi hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma bad ka party bad ka sorkar MDA jong ki. Te phi la ïohsngew ka jingkren jong i Bah Nehemiah Tyngkan, ka la shai kdar ba kumba kynnoh ka ki bor jong ka sorkar Assam ba ki dei ki nongkhaïi tuh, kam dei kaba shisha. Phi la ïohsngew lada ki shong ha ka ïing ba dang sbor da u dew byrtha, nga tharai tang ta ki la paw shai kdar ba ka jingkynnoh ka dei ka bym don nongrim. Te kane ngim sngewphylla namar ki la bun ki report na kylleng ka ri India ba ka Assam ka dei ka jylla kaba ki bun bha kum kine ki fake encounters. Ban shu kynnoh, ynda la dep siat ïap ïa ki briew, kynnoh ba ki dei ki lehnoh, kynnoh ba ki dei ki smuggler, ka dei kaba ym sngewphylla. Bad sngewsih ba ka sorkar MDA mynta, mo, ki ong ba ngi don hapoh ka NEDA na bynta ka development, sa bishar mo phi ki paidbah, ki don na bynta ka development ne abject surrender to the state of Assam. Nga teng ong ka dei abject surrender to the authority of Assam government. Ki ong NEDA, ngi join NEDA for development. Bishar mo phi paidbah. Siat ïap ïa ki briew, kumba siat ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, ba kane kam dei kumba la ong i Bah Nehemiah, kam dei ka sien kaba nyngkong, naduh u snem 2002 la don ki jingsiat, tang ba lehse kam poi sha ki tyllong khubor ba ngi ki paidbah ngin ïa tip. Kane kam dei kaba dang shu jia shen, te hynrei ki paidbah ki shnong shatu ki la dawa ba kan don ka police outpost hangto ban ïada ïa ki briew jong ngi. Hangne phi pyni ka sorkar ka bym don ka jingkitkhlieh, ka sorkar ka bym don ka jingsngew ïa ki paradoh parasnam jong ngi, ka sorkar kaba shu don hangto tang namar ka bor, ka bor ym dei namar jong phi jong nga paidbah, ka bor tang namar ïa lade, ka bor ban pynkhlaiñ ïa ka party jong ki, wat ki MDC jong ki, ki ïa pynksan hapoh District Council ïa kane ka jinglong bymkitkhlieh jong ki, tang ba kan kiew ka party jong ki. Te nga sngew kum ka party ngin ïeng ryngkat bad kine ki longïing longsem ban phah ka jingsngewlem jong ngi, bad ha kajuh ka por nga ruh nga kyrshan ïa ka jingong i Bah Marbud ba ngi pynrem ïa ka sorkar Assam, ngi pynrem ïa ki pulit Assam, bad ngi pynrem ïa kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Ngi pynrem. Kine ki bahaïing hasem ba duh noh ïa ki nongkamai. Ïa kiba don ka jingkitkhlieh, ïa ka ïoh ka kot ban pynbiang ïa ki hasem. Kine ban thungkam da kumno kumno iwei ha kawei ka nongïing. Ym dei tang kata, ba kane ka jingpynbeit vote pynbeit sam bad ka sorkar Assam kam dei shuh katkum ka jingsngew jong ki regional committee, ka jingsngew jong ka sorkar jylla, ka dei ban shim beit ïa ka jingsngew jong u paidbah nongshong shnong. Kumba ngi ong, ka sorkar Assam ka dang buh shuh kawei ka outpost hapoh Sawa, kaba dei hapoh ka West Jaintia Hills District. La pynsngew ïa kane na ka por sha ka por, hynrei ka sorkar Meghalaya ka kham lah ban leh ei ei ruh em. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ha man la ki jaka khappud bad ka Assam dei ban pynbiang ïa ki police outpost. Bad ngi kwah ba kito ki pulit kiba pyndonkam ha ki official quarter jong ki heh officer, jong ki minister, jong ki chief minister, ban phah noh kum ki border guard sha ki sha Hapur bad Kaisar. Lada ïa ki official quarter jong ki minister la pynbiang bad fencing, la pynbiang bad ki nongap pahara, dei ban pynbiang nyngkong ïa ki nongap pahara na ka bynta ki briew jong ngi ba shong ha Hapur Assam. Kita jong ka kane ki jingdawa jong ngi kum ka MPCC. Bad ngi phah ruh ki sngewlem shisien sha ki bahaïing hasem kiba mad ïa ka India ban duh noh ïa ki ba ïeit ba thoi ki jong ki. Press briefing will be inside. Yes. Press, yes. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. U producer jong ka phlim Ka Daw, Bah Kiki Garrett, bad ka Puron Kongwanri Pyngrope, ki la pan map na ki paidbah baroh kiba la thrang ban leit peit ïa ka phlim Ka Daw ha Bijou Cinema. Hynrei ym lah ban pyni satia ïa kane ka phlim, namar ba mih ka kynrum kynram ha kane ka nongbah na ka jingjia ha ka shnong Mukroh. Kumta, u producer um banse ban pynsangeh shipor ban pyni ïa kane ka phlim, kumba la pynbna ban pyni ïa ka ha Bijou Cinema ha ka 25 tarik Naiwieng. Kane ka phlim kan sa mih ïew ynda la wan phai ka suk ka saiñ ha ka nongbah Shillong. Ngi wan hangne ngi kwah ban ai jingtip sha phi ki paidbah ba ha jingshisha kane ka phlim Ka Daw ngi dei ban release mynta ka sngi ba dei 25 tarik. Hynrei dei na kane ka jingjia bym lah kiar kaba jia hapoh Mukroh. Te ngi ïa lade ruh ba dei trai jong kane ka phlim ngi hap ïa postpone lut ïa ki kam jong ngi. Te ïa kane ka phlim ngi la postpone noh bad ïa ka tarik kaba thymmai kaba ngin sa pyllait biang ïa kane ka phlim ngin sa ai jingtip pat hadien. Long katkum ka jinglong jong ka script, ngi la target beit ka jingim jong ngi hi ki, ka jinglong jong ngi hi ki briew Khasi, long ka jingïaid lynti jong ki. Bad ruh ka main target jong ngi dei ka, ka dei beit ka don lang hangto ka dei ka child abuse ruh ka don. Te nangta ka kren shaphang ka society ruh ka don. Ka dei beit hapdeng jong ka kmie bad ka khun, bad kine ki arngut ki long ki ïa don tang arngut, u kpa u la ïeh noh ïa ki. Te long ngam da lah than ban batai ïa phi ïa ka, ban batai phi ïa ka story, hynrei ka kren beit shaphang kata, main dei ka kren beit shaphang society. Kawei kaba donkam eh nga kwah ban pan map mo sha ki paidbah ruh baroh ba peit ïa kane ka video, namar ba ka jingkular jong ngi ïa baroh ki paidbah ka la dei beit ba ngin pyni ïa ka film mynta sngi naduh 25 tarik, ka show kan dei ba 11, ba 2, ba 5 bad ba 7 shiteng, tang ba kata ka jingkular ngi khlem lah shuh ban buh na ka daw kine ki jingjia bym lah mo ban, ba ngin long ngim lah kein ban kiar. Kane ka dei ka jingsngewsih hi ïa ngi, kumba ngan ong biang, ka dei ka jingsngewsih ïa ngi ki Khasi hi baroh kawei. Te nga kwah ban pan map khnang khnang na ki paidbah baroh ba wat ym sngew ei mo, tang ba ngi hap ban rah noh ïa kane, ba ngi pyrkhat hi, u trai hall te u ong beit ngin pyni, tang ba hynrei ngi pat de ngi pyrkhat ïa ka safety mo, safety ka wan shuwa shakhmat duh. Te ngim kwah ba kano kano pynwan peit film hadien kan don kano kano ka jingjia basniew. Te namar kata hi ba ngi pyrkhat ïa phi baroh, ngi pyn postpone, ngi rah tarik shuwa ïa kane ka film, tang ba ïa ka tarik ngim pat lah ban batai mynta. Ngin ap shuwa ba kan long kan long jai jai noh, kan ngin ïa suk noh, kan don noh ka jingsuk jong kane ka jingjia baroh. Te hangta pat de ngin sa ïa leh biang ïa kane ka press conference ban pynbatai tarik pat de ïa phi. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng ba sa Kaantiko Don Bosco Media Network ko Nimchaksowa, anga Alicia A Sangma, na Simang na Dalni Khoborang ko Pharakatenga. Kata bichungrang, Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Shillong o mandirang petrol ratna su jeng jeng unga. East Garo Hills so candlelight service ko ngatanga. North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko ngatanga. Chukumukpa khoborang, Mongolbar phrungo West Jaintia Hills aja ni Mukroh sungwa Assam Police aro Forest Guard rang ni skatang Guwahati chi Meghalaya aduk ni mande sakbunga aro Assam ni Forest Guard saksa siang na nanga hani gemenya asel ni biding o Union Home Minister Amit Shah Central Bureau of Investigation CBI chi sandi roka ni ko dakna gata kucha kataha. Principal Salo Meghalaya aduk ni Skutung Minister Conrad K Sangma New Delhi ona ya asel ni biding o NIA ba CBI chi inquiry ko dakat china gata riang ha. Ki asel ni biding o CBI chi inquiry ko dakat china gata Assam sorkari ba Union Home Minister ko didiang hachem. Union Home Minister Amit Shah ko grungyani jaman khobor atem geparang na Skutung Minister thala tangaha. Mukroh sungo asel ongani ko NIA ba CBI sandi rokat china wamang Union Home Minister ko didiaha arwaya asel ko CBI chi sandi rokat na kucha kataha ene pharkatangaha. Today, in the evening, my cabinet colleagues, Honorable Deputy Chief Minister and other cabinet ministers, including our Home Minister, had met the Honorable Union Home Minister, Government of India, Shri Amit Shah ji, and we had briefed him regarding the unfortunate incident that took place in Mukroh village in West Jaintia Hills in Meghalaya a couple of days back, where six precious lives were lost. We explained and we gave a detail of the different circumstances that led to the incident as per the information that was received by us. And apart from that, we have also seen that statements have come from the Honorable Chief Minister of Assam that the entire incident and the shooting that took place was unprovoked and there was excess use of power by the police from Assam. And keeping that in mind, we have requested the Government of India to constitute a central agency inquiry into this entire incident that took place, either through CBI or through NIA or any appropriate agency, so that the truth can come out. And more importantly, action is taken against those who are responsible for this inhuman act. The Honorable Union Home Minister has given us the assurance that he will constitute an inquiry under a central agency, and the order for that should be coming out anytime. And we thank the Honorable Union Home Minister for his positive response. Mukroh songo obosta ong·anichi Mongsong bate Khasi Hills a·jao Assamni garirangko nosto ka·anichi obostarang namja batna gita a·bachengahani gimino Assam Petroleum Mazdoor Union Thukmei Chanchi Rimangin-ba Assamni garirang na Meghalaya-o chu·gimik naljokaniko on·na gita Meghalaya sorkari jakurangko diat khuja na khingkhing Meghalaya china petrol saldo ba·enggipa garirangko champingatna thik ka·anganiko Bristibar salop ïataha. Indake ong ingon ïa dakgipa khoborrangko manderang khynnah sowenba Shillong Sonjinmani dingtang dingtang petrol pumprango garirangni bange dannako nikna gita manskhaienga aro mitam petrol pumprangode thurangba bunchang phyllaha ine khoborko manswaha. Iani gisepon niam aro gi·atanirangko adoko rakhi jong ode da ong·enggipa obostana bate namja batrorognikoba niksona gita man·enga. East Garo Hills ni NGO rang Bristibar salo East Zone ni GSU office mekhango batang gimin salo West Jaintia Hills a·jani ning·ogipa Mukroh songo Assam Police ni 15 nynggija dake slai gwanichi sianggipa aro dukko ga·akgipa nokdangrang baksa apsan khyllem pa·aniko mesokani chin gita mombatirangko so·an baksana bichakanirangko dakangaha. Obosta ong·aniko jegalangan baksa mombatirangko so·e bichakanganio Simsangre ni nongrim gimin dingtang dingtang NGO rang jekai GSU, FKJGP, AAYF, FAF, AIGU, WGCSU, Auto Taxi Association, Sumo Pickup Association aro chatro chatrirang gimikan bakho rang thokaha. Ïana skang East Garo Hills a·jani Garo Student Unions GSU asil obostao sianggipa nokdangrang na wamangni khyllem pa·aniko ong·atanio dos dakgiparangko rymme sasti ong·an baksana wa biapo Meghalaya Police Outpost ko sungchina gita adok sorkariko mutmulangaha. Assam Police! We condemn! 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 Assam Police! North Garo Hills Youth Congress Executive Meeting ko Mendipathar Cooperative Hall-o ong·atangaha. Ïa meeting ko Bristibar salo 11 baji mangoni ong·atangaha. Ïa meeting ko ong·atani ara dulgiparangko siokna aro ribangpa election-o rakpate kham khana matna gita chanchi rimsona ong·a. Ïa meeting ko Marcus Sangma daktelangaha aro Timjin Momin rimchakswani katarangko aganangaha. Nur Sofikul Wazid, National General Secretary, Indian Youth Congress ba ïa meeting-o mongsonggipa sokgipa ong·e bakho rangaha. Omilo Sangma, Dr. Twil K Marak aro Salman D Sangma ba ïa meeting-o bakho rangaha. Batang gimin obostarang pat ching ïa kini bo. Jen sumayo ching ïa pachan chie, delenggipa MK government a ching, vote rang ko na ching. A ching watat ba MP, a ching na election agenda rang ko anga nani na pataka. Anga sio ko mat nude, anga a ching ni Christian aro Muslim ba. Korong ko rabai, ba ekale rabai ni pa bill ko, Citizenship Amendment Bill ko anga jika gen ïa ching na kana. Indian Youth Congress! Congress Party! आपका स्टेट को सेव करना है तो कांग्रेस को भी सेव करना पड़ेगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। Ïa dal na khubor ong·a, ngi suwenggipa Sakanti Khon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The two posters selected by the Rector Major, Father Angel Fernandez Artime, to illustrate the message of Strenna for 2023 as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco, were released yesterday, 24th November 2022. The option of animating the Salesian family with two different images is therefore renewed once again this year, because both are able to represent the proposed theme well, each enhancing different accents, styles and suggestions. The first of the two posters is the work of the Office of Social Communication of the Saint Anthony Province of Portugal, and it clearly expresses the industriousness and liveliness of the Salesian family at the service of young people all over the world, both yesterday and today. The proposed illustration is inspired by the affection and family dimension that united Don Bosco and Mama Margaret to the young people welcomed at the oratory in Valdocco. In presenting the poster, the artist Nuno Quaresma from the communication teams of Portugal explained the details and significance of his work of art. The second illustration for the poster of Strenna 2023 shows 100 personages rich in details and expressions, and is the work of the Spanish artist Agustin de la Torre, Salesian cooperator and teacher. The author demonstrates a strong desire to reflect in his artistic work all the fruitfulness and extension of the work of Don Bosco in the world, in harmony with the proposal of the Rector Major Father Angel Fernandez Artime for the theme of the Strenna 2023, as the yeast in today's human family, the lay dimension in the family of Don Bosco. The author explains that his composition features 100 different personages. In the center is Don Bosco, surrounded by some essential personages for the Salesian spirituality that are easily recognizable: Mother Mazzarello, Mama Margaret, Dominic Savio, Blessed Michael Rua, Laura Vicuna, as well as the current Rector Major and the Mother General of the Daughters of Mary Help of Christians, and the most recent Salesian saint, Artemide Zatti. Everyone looks joyfully ahead, as Don Bosco used to say, and looks at the spectator who is also part of this beautiful project of the duo that has grown through the leaven of Salesian spirituality and the preventive system. In the colors of everyone's clothes or skin, there is also the universality of the Salesian charism, rich in diversity, positivity, creativity, and of course, the gospel. Following a morning spent with the students of Salesian High School in New Rochelle and a tour of the offices of Salesian missions on November 23rd, Father Angel Fernandez met with about 30 young adults who are mostly graduates of Salesian high schools. He noted his satisfaction in many of his visits around the world at discovering how many alumni of the Salesian schools return to teach there. Indeed, four of the young men taking part in this meeting are graduates of Salesian High School and now teach there. Father Angel asked each young adult where he or she is studying at present and what they are studying. After hearing the great variety of answers, he recalled a conversation with high school students in the morning and promoted the study of philosophy, in which one of the young adults said he's majoring. He said that he's happy that this group has clear dreams for the future. They have lived the Salesian charism in their school days, which is a life experience they can't learn in university. In his worldwide travels, the Rector Major meets Salesian alumni everywhere. The young alumni are enthusiastic and creative about their future. Many of them have a priority of giving an opportunity to those coming up behind them.